Kino yalam kaseng ki Samla pule Khasi Students Union Bangalaru Unit kilapan pa ko jing sngosi ba jing snolem shegi bahyeng hasam joka kong agatha ba ithiang hun khongwet kabana shnong tangmang penursla civil subdivision East Khasi Hills kabala lap ya kamet yap jongka haka yeng wai haka dong hebal Bangalaru hapdengapor hinyo shiteng menmiet ka Khubor ka yathu bakane ka breu ka shong ka sa beruparlok jongka ubakerteng unawas Sharif na Manipur ki pulit ka Bangalaru kidang penlong ya ki jing toket ya kani ka jing yap jong kani ka breu la ka dei na ka jing sha penyap ni ka shim hi ya la ka jong ka jing im murder ni suicide ya menta kum ni 4 la pen ong ai halor kani ka jing yap jong ka kong agatha kinong yalam ka KSU Bangalaru unit kila karpar berkentui ki bor pulit kani ka nongba ban penlong ki jing toket hadu bandalap ya ka daw ten rai jong kani ka jing ja Mare yo jing tep halor kan nika jingja kinong ya lambat ki record jong ka KSU na ka nika unit rengkat berki paralog kira tare ya ki kiti jingerap kat badon kam ya kan nika jingja